ïa phi. Mynnin ki pulit ki wan ha ïing jong phi thik ha ka por ba phi dang sum. Kong i, ba shisha i don hangne. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ma ba sngewtynnat ban ong. Ha kum kane ka kynti kaba mynta ba ngi la lah ban pyllait ïa kane ka film Ka Daw. Te sngewtynnat ban ong ba na ka liang jong ki nongkyrshan jong ki paidbah baroh ba ki wan ai ka jingkyrshan ïa kane ka film da kaba phi wan peit bad sakhi da ka jong ki khmat hangne hapoh Bijou Cinema Hall. Te sngewtynnat ban ong kawei ruh ba ka film Ka Daw ka long kawei ka film Khasi kaba itynnat naduh ka quality, naduh ka background music, everything ma ka la biang nadong shadong. Te nga kyrpad ïa phi ba lada phi kwah ban tip ïa ka story jong kane ka film sngewbha wan peit hangne hapoh Bijou Cinema. Namar lada ngan batai lypa nga ka mut ym donkam shuh de phi ban peit kane ka film. Te nga ngeit skhem ba ka jingkyrshan jong phi na ka por sha ka por ha kane ka kynti kaba mynta wan rung noh hangne hapoh Bijou Cinema Hall. Ai ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta kane ka film Ka Daw ba phin wan sakhi la ki jong ki khmat hangne hapoh Bijou Cinema Hall. Khnang ba kaei ka jingkwah jong phi baroh shi katta phin sa hun, phin sa suk mynsiem, phin sa sngewtynnat. Bad kumba phi ju ai kyrshan na ka por sha ka por ïa ngi kum ki artist film Khasi, artist jong ki film Khasi ma. Te ngi sngewtynnat ban ong ngim don ei ban ai phi hynrei tang ki jingkitbok kitrwiang bad kawei ruh kumba phi ju ai kyrshan ïa nga ha man ki music video, ha man ki film jong nga, nga ruh nga kitbok kitrwiang ïa phi bad ngeit skhem ba katba phi dang mih ki film jong nga, ki music video jong nga, phin ïa kyrshan shuh shuh na ka por sha ka por. Kane ka film Ka Daw ka long ka film kaba itynnat, ngeit skhem phi ruh phin sa itynnat, sngewbha wan peit. Na ka liang jong nga te nga shu kwah ban kyrpad ïa ki paidbah ma ba kin ïa wan ban sakhi ïa kane ka film Ka Daw. Ka long sha ka film kaba itynnat kaba ai jingsneng ym tang ïa ki, ong kumno, ïa ki khynnah samla hynrei ïa ki kmie ki kpa, ïa ki khynnah rit. Te ka don lut hangne, te nang da batai te ka number shuh. Kumba phi ïa ap khmih lynti la slem ha, phi ju kylli, phi ju phone ïa nga lano Ka Daw kan mih, Ka Daw kan mih, Ka Daw mynta ka la mih, ka don ha Bijou Cinema Hall. Te nga kyrpad ïa phi baroh phin ïa wan ban ïa peit, ban ïa ai jingkyrshan lem ïa ngi ma. Te nga ai jingïaroh ruh ïa i Kiki bad i Wanri, nangta baroh kiba shim bynta hangne, ki long sha kiba tbit, kiba best bad ngeit ïa nga phin ym bynnud bai tiket. Kam ini ruh, ha. Ngeit ïa nga phin ym bynnud da ka bai tiket. Phin sa hun ka mynsiem bad phin sa ïam ruh kumba nga ïam ma nga. Te sa ïa wan khnang ban peit ïa kane ka film Ka Daw. Khublei shibun.